ban pedang sobhai ke jingwan long breu jong utrai jong yu Jesus Christ sha ka porthai ke jing iseng khna ringkat bat ki khot jong ke jing iseng samla balang presbyterian nongspung ha ka ar pusau trik unopra arajar puar kiliami pajba ban yaj karor kumbak jule haman lausnam kan long shibenta ban pedang adaban ya ke jingwan long breu jong utrai jong yu Jesus Christ sha ka ne ka porthai ban sha shidom na ka benta ubun breu shitulo ke porthai ka jing yeseng khna ringkat bat ki samla kilami ban sedang ban yaj karor nadu na phlau jong ka ying mane balang presbyterian nongspung kila yaj na pring snong terter bat ban penkut ya kate ka jing yaj karor sebakut jong ka snong ha kate ka jaka la yo ban yashat kemen da ki jing ruai yaro ki jing ruai ban pedang sobha yu trai jong Jesus Christ ha ka bawan long breu syakane ka sla jong kendau kumta ka jing yeseng samla ringkat ber jing yeseng khna hi bor gawai pedang sobha ye pi bat ki ai khublai Christmas besok bersnam thamai bakmen ye pi baro ha ka ba satang khendet singi in sayo ban pedang ban jam syau sunam thamai nalor ki khna ki samla ha ka tai ka singi la yo ban ya dan ringkat ru kilong kemi kilong pa bat kum juru kinong syarai jong ka balang